Kani ke video ka dani ka jinga tu khana ka bala shumat dor bat ka bala pensong nong rem kat kom na ka ktin u blai na kini ki penta harong lada ka kti batan bor chung try jisu kam long dem bat nga ngam la un thau ban pen mi e kani ka video ka jinga tu khana ni ka de shpang ka jingi kran chung ki armut ki shipar lok hak ba uwai ki ukli chung kli ba uwai pa du chupa me ka jing kli chung u hab do ban da pa ni kran shpang ka jingmihpat U Khrist bat ki bayam Kajing itu khana stangkung ni, si senaran arbut spar lok ki balai long Kristan, kini ki arbut kita usam bud uham. Usam ulang Kristan ubah sisa nama ulang ubah ayuan ika kamat jeng utrai man la keski. Uham pat usulang Kristan tang kanam de tang namar balak hayu hakalong yang Kristan. Hakawai keski uham ubah usulang Kristan tang kanam ulit banyak kendo ya usam hayeng sa jeng Marsin rumah po yang uham ulab uparlok jeng udang pulih ke ketian ublay. Marsin jo ke Bible uham ulakwa ben kedi jengkeli sipon tadi ke jengkeli na uparlok jeng uham ulas sedang menjit hukum ni ngala syus ngau kendiat syapang Jisu ba ulawan mat simti ke jenglong do hang ni. Aslap rethei ulas Sha ke jengyak besar ke holor keding pena pad ulami pat ruah ke segi ke balai. Henry teradehi ngampat jupliat di kektin ublay ban pulih kijing thok ki badan po jongka. Usam lu jubab uham kum ni kata kumot kat ni kerenjang pilasan Henry pimpat piang setia yu Jisu kum nong pen im jongpi. Ngadot ban ong i kata namar pimpat pulih te ke kektin ublay tang si sien ru. Uham ula kelih usam kum ni sumha pen syai lami ngabaling hapan piang yu Jisu kum nong pen im jonga. Usam ulah pulih ni ke Bible benjubang Sha Ki Nong lai apply namar barok kila lek babar kila du lai lo iya ke buram jeng ublay Sha Ki Nong san prai ri ublay ulah pen isyana ila ke jong ke jing i sungai ke bahab bagi nang kiba pop Khrist ulah yap ni yagi Yohanes lai kan dun ba ublay ulah ikata kata ke perut hai ke ba ulah IT no ila ukhuan malak hamar wei bo wei bengaya ulam jat su dun yo ke jing ki bom jukut Sha Ki Nong ri apply namar ke pai no jik pop kanang ke jing yap Henry ke jing ai jung play ke long ke jing mun jukut U Khrist Jisu ba try jogi Yohanes iwi khat ar Henry kat ke bala pediang yu hakitu ulah ai ke bor ke long ke khon play kata hakita ke bengaya ka kerteng jung uham ulah jubab usam kum ni mentang ngala sengthu syai bangade ban kelak bamut no padru ngade ban pediang no yu Jisu kum nong pen im jonga Namar ditang U Jisu bala ban map no iki pop jonga badru bala ban ai ke jing im bom jukun Usam ula ong yu uham kum ni ko parlok be i lakhai pia kalong ing Kristan ri pe patdan ke jing sngut ho ko besai ke mod ayu ke jing long Kristan uham ula ken di biang yu usam sngu hapan shai sakani ke we balai nga phi bat ki brio ke leng ke prtheni long Kristan Usam ula jaba yu uham kum ni si sen bangi long Kristan ke pan pau ngi ngai pe pediang ki jing tho na ke tin ble ba U Jisu la yak balor geding plan mar ki pop jungi paru lami pat ruh ke sengi balai ke jing long Kristan ke mod ke jing kot jing mod pediang U Jisu kum unong pen im jungi ban ngi ke kerteng jung ban i ban ai ti lot ila de baro ha u ban bodi u klam phai den sho se ke jing long nong pop ke jing kli jung phi ke long kum ni baling dan kam long Kristan ke jupa bi ni ke jing kli ke don Haka syiti ni kebening kong apostol Paul Sha Ki Nong Korinth long makat san berok we Henry ngan pulih tang keduk nek tedi ki dekat. Usam ula pulih Henry la dayo U Khrist sela pan mi pat ti kumta ke jingelap jongi kalong ke balai no e ban ke jingi jong phiru ke balai no e. Ti la dayo U Khrist sela pan mi pat ke jingi jong phi kalong ke pathala pidang sa ki pop jong phi. Henry mentai U Khrist la pan mi pat ni ki bayap bat ulah jelong so ni kong king na kita ki bala yo thia no hakmi ngai tho e phi ke jing mayan ngin om yo thia baro hin ran kan lai ni baro shi sundan ha ka ba shi khliap mat ke ha ka turoi ke ba khap do namar ka turoi kan sawa anda kong tai ki ba ya ban mi pat ki bom pot pat yangi on pen kala kani ka met ka bangi im ha kani ka slap rthei kala ban ya pat put no shi sin ke sngi
kini ka papuot kamla banyo ya ka hima uble Naman ka tahu apostol Paul youth ho bagi jimayan kalong anda ka turai ka bakhadu kan sawa wat ki balayap ni ki balayot hiya aslemba on sepeni pat pat on pun kalai ki ha ka ba shikliap mat ban phong yi bam puot pat ka bam yap shu kam jo ru yang ni baro ki badang imanta ki ba on sayap ni yot hiya shisen ka skiru on sepeni pat mat on pun kalai ni baro ha ka ba shikliap mat king ban phong yi bam puot pat ka bam yap shu kumba U Khrist hiu la jilong so ni kong mi pat ni ki bayam ni ki balayot hiya ndo kum ju ru kan don ka jingmihpat jong ki bayam haden ka jingmihpat jong ki bayam kan wan sa ka jingbishar ki bayam ha ka ba wei u ha ban yeng kamat ka khet bishar jong utrai jisu Henry ka jingmihpat jong ki bayam ka don arjai ka baning kong ka jingmihpat sa ka jingpinrem ka ba ar ka jingmihpat sa ka jingim bom jukut Usyam ula pulin ke gospel yones nomor san khol arpra wat smoking de dia gane na bak bor ke chia ka ba kitab ro ki ba ki jingtab kin yo sngo ke jing perta jang Usyam ula pulin sana yones nomor san khol arpra bat kin yami no ki bala le ba bhasha ke jingmihpat ke jingim Henry ki bala le ba man sha ke jingmihpat ke jingpinrem nan pulin mentana ke kitab jingpin pal nomor arpu de khot bakhat ar khat san bal nomor arpu de khot bala Usyam ula puli bat ngalayo I ki bayab ki berit bagi bakrau bagi da yang kapat kata ke khat bat la pledi ki kitab bat la pledi ka wipat ke kitab ke balong ke kitab ke jingim ti lebih syari kita ki bayab na kita ki ro ki barat ho akata ke kitab kat bakum ki jingle jungki ti jari oba omsem la shem barat ho akata ke kitab ke jingim la brat yu usak ta pung keding kita ki bala sabrat sha ka pung keding kita ki bala mi pat na ka jingyo thia sha ka jingpin ram bom jukut bat ngalayo snoi ka ktien ublei ka bacham na ka ka khet ka da ong hak mi ka tabur na kel ublei ringkap bat ki brew un shong lem bat ki te ma ki kin yalong ki pai lang jang u bat ublei hi un long lem bat ki bat long ublei jang ki kita ki bayo mandang ringkap bat ublei kita ki bala mi pat na ka jingyo thia sha ka jing em bom jukut namar kata gran kami ni bala Kristan namar kan sadan ka jingmihpat jang ki bayam bat an sabi shari ni ka kum ki jing la jangi kumta gran kami ni bala Kristan kata ka mo gran kami ni ban ngai ha ka teng ma jisu ban pediang ye ha ka jing em jangi ban yo ka jing ma ki pop jangi bat ban yo ro ka jing em jukut ha ka hima uble ka mala punar gospel on is like and real Uham lu jubab Usyam kumni mentang la smut hoi ka dor jong ka jing long Kristan adu menta ka singan imno da ka wei ka jing Usyam lu jubab Uham kumni nga kwa bu nyat hoi phi sa ka ni ka wei ka ta ka long wat la da ni la long Kristan ri dang don sipon ki jing dona ha ka jing im jang kata ka la long bagi babon ni Kristan ki kerting den biang sha ka jing long long pop di tang namar ka jing tlot ka jing ni jang ki Henry la dangi la don ka mon ban ka lak mon dang don ka la ban imini ka ta ka de na ka shi thi ka ban ka yo ne slong man kon khol khan dai ngan puli la dangi plai ki pop changi u long ba yai nai ba ba hok ma loi ki ta ki pop changi ban khoi jingi na ka bum hok ba ro Shwaba pensami na nang ni ka chingkar pat jangai phi kumu parlok janga ka long skum has dang no ban puli ka tien jong le Batu yai khot ni ka kerteng jisu ha ka ching dwa jang phi man la ka sngi tu yai kan ma bu jisu la it e yang ni kat ha do bo la it la de ban yap na mar ki pop jangi ba khang kong san e ka long tu yai kan ma bu jisu la mi pat ni ki ba yap la ngi ro ngi yo mi pa Nado kata ka poru ham ula peding Jisu kumu nong pen im jung di tang na maru Usyam ula yarap ke gospel hagu. Tungin long ki batrang ban yo ka jingmihpat sha ka jing imam jukut ha ka hima ublei.